Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Sing United Hanyotrap Movement mendakas ngi ka khat khanai tarik nai lur ajar pusan kalalit bani kendo ya ka Director General of Police ka kong Ida Shisha Nongrang ban pensngo shaka halur ka jingjur ki kam sha thombor bat kam penyam belaja hakaling ka jila bat ka jingcha sha thombor ki ban ka jila shabar ka jila bat ka jingjur jong udra habakran shakilat pathai kubor uba Charlie Rani ulaong ba ka jinglet ya kendo jongki ya ka DGP kalong ban pensngo halur ka jingja sha penyap ki khalung khana ki belaja hakini kindiat sngi bat kham hashwaru namar ka jingkiu ki babran kam ya udra kumjuru ulaong bagani ki kendo kalong ru ban keliru ya ki jingja ki bladabja kata halur ka jingja penyap hamairang ka jingja penyap hamauyong ya ilong kemi bat ihabret bat ka balaja hamaulai mautawar bakin penyo ya ka jingbishar ka bahok ya ki bahayeng jong kini kilanot kaseng kala kenturu ya ka DGP ban penklanya ki ain da bentawan penstom ya ki ba didro namar belada yok kam yaki ki julat kloy kumta uba Charlie udaong bakani kan ai mensiam ki weipat bakin don ketilang bandi ya udra ban ya kendo i halor ki jingja kan ka crime ka ba hala mi menta la ima namar ba kum ka seng hibra koing la i ni ki singi bala dep ka jing sha paniap jong ki khon samla ki jongi jong ki khulung khna kala ka jing sha ket kan nang ta de ka jing jak lep jing khna labun ge ka jing pio jong ka drugs te kita kemat balai kalong ba kajing jai ki khana jini wat chabar ka state long yuan ba ni pesngo khmat ni GP tas ni dia namar ba nadu kasni ka bangi lai kini ki jingja nadu kini ki tayo kini ki banai gladep kham tam me ka ba kham kong ka ba kham sngo cher khai ba sngo snai ka long ba ki khlung khana menta ka midon chu ka jing shangai ka ba yang te de halor kata ka nong rim ba ni man sing ishim ni ka senjam ni lai shong jing lang ka jong ni la wan ban ya kendu nai DGP bangi sngo ni ki barakhat ke om tang kata kajingwan kajongi mentaru kolong bang iwan ban sngo ndai tong sngo ngi wan ban keliru na menta kini ki ke kes ki bladep ki bala ladep ja kum angno nadu kapor jong itu ba sya penyap tu mairang nang tade kemi bikun nang tade kajingja papo ba yalap ya kamediap na po moyong yai wei long kemi ba kun khulung khna mo nang tade kajingja jong wei kun samla jing ni po maulai motowar ter bar ki babun ki crime ban ong ngimla man ban ngilum thup shu namar kala bun plat ko kastir te kum mangi ju ong ba kata ka rikasi jungi gade nadu munshwa gade rikasi ga ba long tibriu tublei mo ko tibjat khatman bat kade gari ba sok sok sangan te kan rei ini singi bangi i kala long no kala imas pa palat long kata kajing ong no kajing penyap likam kam don jing shu iki briu tang snam ba menta te long iwan ban kerpan khmat DGP badan buramba in pesngo ban kam pen khlan no iki police force long ban yo kajing ada babiang patrolling gini kitai te nang tade bat kumjuru ye kini ki unsolved case kini ki bala don bakin kampen kloy no ba khnang ba ki victims ki family jo victims manong no di bahing masam jo ki balangat ki jingja kin yo ka jing suk mo namar ba kam lesi ka hadu menta ki shong ha ka lingo nang ka jing lingo ba ka jing kumju ka jo ka poru mdai dang ka jing lingo ka jing ka umdum ka jong ki te kita gi ki bangiwan pesno te nalo kata bedeng ye kran dur ha ka don ka jing kran chpang jong drugs de ngilapin snow si ba namar ka jingjur drugs menta kala long siapa palan de pinya phai khboro ki crime ta ka long nu drugs lu kala long ke bashir khai de ngiting ki kun samla jingi mtangi i bi bun bala ngop honi jat jing thau honi jat jing di penbuat ba pen subhai kamet ka jingi brio de da kata wei ganong rim ngon snow i ba pen klan ji anti ya ka ANTF ru ban kam pen klan ju ba nakaliang ka jingi ngi offer ba lada ki don kam hakanu no kapor ngilong ki bakloi ban ya trailang bat ka police department la ba ka anti ANTF di lada pasat ru ki number jong ESP jong ka ANTF bangini coordinate na bangi ti kata ka digawai ka ba ngina kaliang seng iwan ban pesngo bat ila da pang ru ba ki don ki cases ki ba ngiwan kali namar ka nakaliang ka jongi kalong ba ibu ka jing kli fi namar ibon sien kini ki nong khai drugs yang mo peddlers kia kila yo kem matang haradin katu kani banai kini kila lan te ngi kwa ban pesngo si iruban bain nang pen klan su mon ba ite long limba kam de tang si limba ki press media wa ya andu ba kan pen klan ya an ba kidi ban kumnu kim de ban yo bil fi namar ba lingba ka jing lat lan lat kloy no ka jong kini kapan poi so put ba kapan sluri ki we kino ka yong lalong no ba kindai i
mentakin unsa kemuwe tang hadin kanu lalan kiwe du kiba le ka ju ka kam kilong slur maniki te de halor kani kanong rimba ni pensngo ingi ong ba kin penklanya kita ti labatai ong mairu kadon kata ka an ha ka NDPS kalong ba kununu minimum system kinum la banyo bil di ilang yele ban pen jurhi ya kata ka Europe kin penklanya kita ki bro te kentang iwai ka bakado kalong ba nakaliang ka jongi ngila pensnoru ya ka jingjash po dali namar for example po dali bat shkui ki states inang iya kini ki por glalet ki bon ba ki kes baru ki ba ki kena khun samla jungi ki pulie na ki trace ti shabar kinda poi sate ki sha buli ki sha haras teng hadu ki ka poi hadu pot ba ki sha pe ne shim ya jingim lani dan hadu ka pot ka poi ba peni ba ki su kam ka sai ki sama ngim hadu kan ta kalong ene delma mo kalong kapen long umdum sa umdum yang wat kham tam ya family ki jongki te kita gi mi pensong yang pet madang recently kanang don go ga jingja spo dali ka ba we ni member ga jingi badi injection secretary te kala don ga jingsa sho shandat jingi we bahing jingi stia gi di belong di king thai brio te hot ni sim collectively om tang ba jai ndai wat ki we du ka tu ga jingja ba yap jong tu kena mulai last time by DGP bilang itu bilang snow ini sutunan nomor ba nakaliang ke police department nakaliang i DGP ya ko ya men seming yang wat kuslai ya kitu kini ki basyabar le te yele kat balaban pen klo ya ka ni ka investigation nomor ba ngi long isuan ngi ka jing apil ka jungi kalong ban dila lombakin intervene nang nakaliang ka Megalia police siapo pat ki police personal sibaran cabar di tangata tahu drugs na te banong ya katang hot ngamnut ban ai kata assurance la kadino taw drugs hot kajing tu jing them obviously ga one bed namar ki khana di drugs mata pi ki ngop drugs te lada hakap sin ka banikong ga ar ka mangi GS no na por kila man thet namar poi ga por bikin numla shi bana fort takan poi be obviously kata kajing thet ka kajing tu jing them te beladangi pai pat menshwa ya ka por menshwa te ang no spau khatsan al husnem menshwa ngim kata katu katim po jela ka jungi kam jidodon namar dangila phai kmat pada manta nanu bu jurni drugs takatu katim ka jurba te obviously lo langi shim ya kata kelawan hang tahil ba kelawan dai na kadaw jung drugs sakranya ni ka jintu